kinong ina magidikon jong ka Khasi Student Union but kenthum publicity secretary KSU Sengkmi samna pinshai ko par dakhar general secretary KSU East Jandil District Union samna KS Suchang finance secretary KSU East Jandil District ba shanya scam dakhar lambat ke KSU Shnong Rim Union Menha kalai derek mentau benai rempang kilelet banyu kejan bajingo ika keram khmat wa tisha kebadan ha shnong rim kaba ha papok ilaka nong clear bat ling ba katanan cultural cell ka seng ka kentu yagi pai pa ka district bat kinong shnong ba kidei ban penne pensa yagi kram kibadan ha East Jandil Hills district kumban shuban ram kalong kabashisha baka East Jandil District kadega district kabadan bon ba ki kram ki kro ki ba itanan bat ki badan ru ka khana tang kaba don kam ban pene pensa pateng la pateng ki judan ru ki riu e maryang khamtam ki nong rung kram ki ba tebet bha ki ba na po ka jala ki ba na bar ka jala bat wat na bari ru ki bala juwan jingo bat rung yaki kram ki badan he East Jandil District. Katkum ke jinget ho ki dekat ke KSU la ong ba ka khana ka ong ba ka ka kram kut sutiang ka dei ka kram ka ba phedri wo kyang nang ba bat ki shipai jong u ha ka por ba ki khun persha igi doli ha ka por ba jur bha ka thma men ha ki snam khat praspa nrupuar hadu kat praspa andre pulai bat ke jinglet jong ka seng shakte ka kram ka badan ha shnong rim ka dei halor ka jingthmu ban pensana mekite gi kram ka ba pau ka badan ka khana tang ba ki long dien kintip ya ka khana lene ke history jong ki por ki barim ladon kam e ban pene pensa ki mati ni ki jaka don nam ki bau blei try kan rat nong bu nong thau ka ai sngo pha ngi bat bu hapne ka mei maryang bat hakne ka jingle jingo ka seng kala la ba hapo ka te kram kut sutiang ki dang don ki dak ki shin badang sa kum ki siang jing ta ki bala rim bha bat iki mau ki be srim kum ki shuki akaba bala ya thu ba uwo kyang nang ba bat ki nong hilam ki jue shong jingalang hapo ka te ka kram vi nyu snam sia one la i bri ka go sia la sia kha nam sen ko ha nam sen ko ha ei me so custom sia ko ei mati ipar ma custom ko na itu ikut pelajaran tengah hari kali dia tu coy ikut pelajaran semua liang lah apa